Kahinyo Trap Integrated Territorial Organization HITO Southern Border Area, haka South Reguna Pra Araja Arpusan, kalalej ban Sangeh ya ke Pyntrei ya ke Jingkieng ke badan ha Photkroh, hadian ke Lap, bagarukom Pyntrei ya ke Jingkieng, kalong ke Bamyaham. Habakran sekilat pathai kubor na kalyang uba Rising Star Marwen u Secretary, ulaong bagajing habban Sangeh ya ke Pyntrei ke Dainamar ke Lap, bala Pyndonkam daw narot, bapra milimeter haka bantay ya ke Jingkieng ke balong ke Bamyaham satya. Nalor kita ulang ru bahakaji akran bat USDO bat kumju ru bat UJE kila pensyai bala betha nadu ke ministry ban Pyndonkam daw narot bapra milimeter. Untuk kita bikin bala rei deka daw Kyrwoh lang lalu abai kan poka PNGSY bala papai lingba ka Pyndonkam urut jengka Ranko division sementara ngelap ba kaniga Jingkieng rumah saya ngiwan ban hangok ya kita bikin tahu marga Pyntrei kalong Pyntrei long bam di Sangeh di umihap di Pyntrei marga Pyntrei ngilap bang ni bah di kat kapaya tapi spam jengka Jingkieng bilang Pyndonkam du pra 6 ya nalang di nyo hap haba ya dei do mene dilai kluru USDO bat ji bapek ya kanika Jingkieng bila orang rubah na ba ada apus na poka ministry dari katum ka jinglap bunyi menta ba ya ka wat ka drawing ru khususnahi da ndak ti jung engineer ba na ada poru ba ban Pyndonkam du pranam de hangte pat ya ka drawing ru pat don ka jing approve dari yang engineer bala pak school ministry la de pat don kata ba ada approve ya kan ka Jingkieng ba pada ban Pyntrei du pranam de katum ka jing bunyi wa da ngindai kita ki engineer ru de Ilu itip bah, wadi tiru ngidang Pyndonkam du katar m, 10 m. Dekat ka Jingkieng, bah hapkit dah kilut kumba arpau sejong dah kidang Pyndonkam tang du peran. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha Pyndonkam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.